Kanigade ka Akashvani Shillong ka khubor wan pule dai Alvarin Kharwan nang. Ki mat ki bakong san jong ka khubor minta ka step. Play Menteri Rang Badu Narendra Modi ya ka Bharat Rapid Rail hanin kasingi. Amdan kanu kari ka bala ban keo lemda ki nong song jong ka ki it ya ka nadu mensiam bat sngo kit kle ong Vice President Jagdeep Dhankar. Bat sakhi ka Kaziranga National Park ya ka jingwan tu ki nong jong kai perthai ka ba buntam haus nam arhajar arpusaw arphosan. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Badu Narendra Modi ula play pai ba ya ka namu Bharat Rapid Rail hanin kasingi. Kaniga long ka project ka babaro kila akmi lenti bha ka ba hakaba lakhampan state ya ka jingya lenti na Delhi Shamirat. Kaniga lenti thamai ka bajrong khatlai kilometer ka penyaso ya ka Sahibabad ha Uttar Pradesh bat ka New Ashok Nagar ha Delhi bat ka budak ya umau jam ubakongsan ha ka banwanra ya ka lek kawan ka ba state bha. Ha kani ka jing play pai ba Modi ulasong hakarel na Sahibabad station kabalong kadak jong kajing sedang jong kalek kawan kabapaka hapdeng kinong ba. Menteri Rang Badu kari ula thiet ya ka smart ticket ban song hakate karel bat ule kren ru bat kinong let nong wan kanthop iki khana red kabala penlong ya kani ka jinglet kaba sa jingken ma. Menteri Rang Badu kari ula bu ru ya umau nong rim nakabenta ka jingtai ka bathamai kabakat kum ka juk start ka bamenta nakabenta ka Central Ayurveda Research Institute ha Rohini New Delhi kabantai ha ka jinglut kumba shispa prapusan klor tingka. Vice President Jagdeep Dhankar ula ong ba amdan kanu kari kabala ban kiyo lemda ki nong snong jongka ki i nadu mensim bat sngoket clear yala kari bat kajat benrio. Habale jngo ya ka NCC Republic Day Camp arhajar arpusan ha Delhi. Dhankar ula penpau ya ka jingkala ula penpau ba ka jingkala jong kajat benrio ka syong haki prateli ki rishot bokongsan. Kita kilong kajing tali ha ka imlang sa alang kajing penrung ya ka mensiam ri ha kisnong kithaw kajing smuthu bat phikir ya ka maryang kajing shania halade bat kajing smuthu ya la ka kamram kum unong song snong habakren ba ki samla hanin kasingi president kari ula ong ba Vice President kari ula ong ba uway pa uway usamla udan kasap ban pensay so ya kilat ki bala play nakabenta jong Dhankar ula ay khublay ru ya ki jingno sinyang jong ka National Cadet Corp bat ong ba ka NCC kaday banong ka nong lamenti syakaroy kapar kum jong kari kum ka kanhuan ka babot renti ya ki kam ki jam. Ulat ka jila Manipur Ajay Kumar Bhalla hakasni satjan balala ula batha ya Director General of Police Rajiv Singh ban bu hakmat ya ka jing song sngan jong ki pat ba. Ulat ula kentui ki officer na kitnat sipai bat ki de ki bor pahara bakin aya ka jing lang ka bapura syaki bor sensyar ban pet bakasuk ka sain ka ne hakajala. Da ka bakhmi bnya ya ka long kaman kum bakalong menta ulat ula khot jingelang bat khmi biang ya ka jing don ki tiar pahara bat ka jing pin biang ya ki ha ka leng ka jala da ka ba khampan le jingbot kerpang ha ki jaka khaput bhala ula penlong ya ka jingelang bat ki he officer jong ki bor pahara haraj bhavan bat bishar bnya ya ka jinglong jingman jong ka jala kabala hap banya lengba ki jing snam labon benai menta. Katnat ka koy kakhya jong ka sarkar pedeng kalaong ba kadang but dien thik pathik halor ka jing sapriang HMP virus ha China nadu ki katu katni tayo balala kani katnat kalaya thu ba ka lapan bun shu ya ki jaka test ya HMP virus ling ba ka ICMR ba kalaong ru ba kani pe bnya ya ka jing sapriang jo uni uknyang jing pang baro shisnam. Katnat ka koy kakhya kala penlong ru ya ka jingyalang jong ka joint monitoring group hapo ka jing penya jong Dr. Atul Goyal ubalong Director General ka Health Services ha New Delhi. Dr. Atul Goyal ulaong ba kamdan kanu ka jing mai ki pai ba ya menta bat ula kentu ki baken long ki bayai fikir. Kani kadai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor.
Ka Kaziranga National Park kalasakhi kajingwan tuit kinong jngok kai perthai ka babuntam hauni usnyam arajar arpusaw arpusan kumba kalong menta kani ka jaka jngok kai perthai ka babat ya kanam UNESCO World Heritage Site kalakring ya kumba R point lai lak mut kinong wan jngok kai haka ayam jngok kai perthai jong usnyam arajar arpusaw arpusan hakaba nyaw hajar ndrus pa ngot na prengkini kidai kinong jngok kai perthai ke bawan nabari ya kani ka jingtip lasam da DFO Arun Vignesh katkum ka jingong jong keyboard penya ya kani ka National Park kani ka long umawmer uba kongsan bansa jingkin mau ha ka history jong kikam jong kai perthai ha Kaziranga ha ka jo kapor umantri rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma ula ai buram ya umantri rangba du kari Narendra Modi na ka benta kani ka jingjob ula benrap badai namar ka jingle samiet jong umodi hakatai ka park bat ka jingwer sngob ha jong u yakibrio banwan jongo yaka kabalawan lam ka jingwan tuit hadu iway point henriu lak mut kinong jongo kai perthai haki live nai balala kabalong ka jingwan ka babuntam haki arpos nem balalen Bimal Bora, Menteri Ketnat Cultural Affairs Kajala Assam, ula penbenai ka kerteng kinong job ya ka khusnam Silpi Awards jong usnam arajar arpusan hanin kasngi. Kanong ruai bapaw nam ka Dr. Anima Chaudhary bat unong ruai surtan rai bapaw nam umukul rabha kila syajit ban yok pediang ya kani ka khusnam badon buram menta usnam. Yakini ki khusnam on sam haka khatnyo tarik ukulalan kot haka sngi rakhe ya ka Silpi Divas kabala penlong dagatnat Cultural Affairs ringkat ka jingetrai lang bat keyboard penya jong ka district Golaghat nalor ka khusnam Silpi Awards an airu yakiway pat ki khusnam ki bapawnam hakari ka jingelang ka puran jong ka jala Assam ka riba phukan kan yo pediang ya ka khusnam Nat Surya Fani Sharma Award arajar arpusan sakaway pat kapuran ka Hiran Yug kanyo pediang ya ka khusnam Sahitya Charya Atul Chandra Hazarika Award bat unong tray nakabenta ka jingpha ka imlang sa alang u Jaleshwar Brahma unyo pediang ya ka khusnam Bhimbhor Diuri Award Haki kanyat snam balala ka Meghalaya Cricket Association kala khampale jingmut ban penpaw nam ya ka jingele kai cricket hakajala kum kawai ne kisian jamban le yakata ka association kala le ban bu ya ki jingtai jingshna ki ban kentiu ya kani ka jingele kai da ka jing thmu ban penpaw nam bat penslor ya ki sap ya le kai cricket ha ki shnong ha ka lengki district ka jula ka bakan thop ya anpule ya byang ya tu ha ka sautarik ukula lengkot ahajar arpusan la pendep ikikam ki bedai ha ka ban shna ya ka madan ya le kai cricket ha mukla West Giant Hills district Lea soy ka saskular hapdeng ka dorbar pelun mukla ka West Giant Hills District Cricket Association WJHDCA bat ka Meghalaya Cricket Association nakabantaban yo ya ka jaka ka ba Sun Point khandai lai akar ka jinghe ya ka ba on penbet penbyang kum ka madan cricket ka ba byang lut na dong shadong ya ka tay ka jaka legit da ka WJHDCA rengkat ka jing kershan jong MLA ka than uba wailat shla ubalong uriu ya ka jingile kai cricket rengkat bat ka jinge trailang jongka dorbar pelun mukla hakne ka jinge soy ka saskular la penya da u ba Eddystone shila president ka WJHDCA u president ka MCA haka jingkran jong u ulapan paw ya ka jing sngongu ka bakraw ya ka dorbar pelun jongka mukla halo ka jing sbun jongki ban menjor ban aitino ya ka te ka jaka shaka association ka NPP kalamat ya ka jingdu nong ka bakraw haswa ka jingjit nong mikmat thamai shaka KHADC hadian ba u MDC ba menta jongka na maulai constituency u ba tay bor pathaw ulashim ya ka rai ban ya khunno kum ukur tong klem seng nakaliang jong working president ka NPP Meghalaya unit ulapan paw ya ka jingsaw kandit halor ka ni ka rai jong uba pathaw namar ba lajandai artat kapor ban penpena ya ka kerteng jong ki kertong hakawat ka baar laya thu ru ba ka seng kan sale ban ya kandu ya kinongket kam jong ka NPP maulai bat katung ila poi shaka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong sashi por ka ta ka por prabaje ngin so ba ka Delhi station na ka banta ka khubor aktinindi kaban bot pat ka khubor hakaktian pareng hakapor prakhat san minute kani kadai ka Akashvani Shillong